kubor nakashlem jong nongsan Hima. Ka Phlim Jingim balapan mi da ka chwas im le Phlim production. Kala rai ban Pynlong no tang da ka Jingim shan ka bala ai kerteng Khasi dancing competition arhajar arpuar. Bat ya ka Jingim ruai on sa Pynlong haki wekipor kenang bansuk hababishar. Ka jing Pynlong ya ka Jingim shat ka dei hadian ba ka Jingim shat bat ruai ka bala ai kerteng Khasi dancing and singing competition kala long ka bajam. Ha ka bala dep samlut yaki kusnam sha baro henyo po prangut ki Nongjop. Ki jingrai bapila ban shat ha ka ni ka Jingim ki long tang da ki jingrai Khasi. Kumna ka Phlim Jingim, Dhaka Eskim, Kadao, Pengop, Kandailan, Kachiti, driver taxi, Ahor, Kapap bat ka jung. Kadba ki music video ki long, por samla, nadien nganbun, menta kasngi, ngatrang yapi, haduk bakun, angnun, shat habanda shai, wan shiparalong, kemen, ayom kemen, nga itenan, nga perkan, kiar hulong, kinmo, borsing, oste bat na thwei do nun. Ki kusnam na banta ki Nongjop ki long baningkong da ka Scooty, baar arpusan hajar tingka, balai shipo hajar tingka, basaw san hajar tingka, basan saw hajar tingka, bahan riyaw lai hajar tingka, bahanyaw lai hajar tingka, bapraru lai hajar tingka, bakhandai lai hajar tingka, bashipo lai hajar tingka. Kindan ru saki special prize kumba pratali banjiet iway na ki district, kintop ya ka Shillong City. Saungut best dancer nakalyang ki Kenthai, bat saungut best dancer nakalyang ki Shinrang, bat shipongut consolation prize. Kani ka Jingim kandan lai round kata haka first round bat semi-final, onle da ka online, bat haka final onle ha stage hanong ba Shillong. Ha first round ki video ki bapila dep shat bapila dep ring na mobile, piha ban pa show number WhatsApp kandai saw non, arlai kandai lai, not hinyaw non. Naduk ka khatway tarik uyayong arhajar arpuar, bat kapor bakhaduk bapen pa yiki video, kanlong hapok ka shipaw tarik ujamang arhajar arpuar. Kito ki bala syajit banrong siya ka semi-final, ki haban siyaw ya ka bayrong sanspat tingka. Bat ki bala dep siyaw ya ka pisa, on sa tep ya ka video ha endia mi YouTube channel. Ya ka bayrong piha banlet siyaw siya dukan kong BSM store kabadan persya ka Khasi National Dorbar Hall Maukar. Nagbanta banwan ra ya ka kuit ka suba klem dan no shiliang, ha ka ni ka Jingim shan, andala poi siya final, on ken point sanpo percent na ki voting kopen, bat sanpo percent on ken point nakasap bapishan, kaba on bishar da kinong bishar, bat ya kinong bishar on sapen bana on dala poi ha ka final. Saisin pat khobor pusmuntanan tangin tip shipi ba madan lang bagi Andrea na kharsimyong ibere Nongjop jong ka Khasi singing and dancing competition pada penyat dekat Phlim Jingim. Di badai Nongjop jong kanega Jingim keba universitas arhajar arpuar. Di matang dan nang badi ne mangin betip pi koi khobor puskutan bafin saya sungai shibet di kong Andrea Phlim guna Biang di ketu Scooty bapila ayo na tu competition kalong guna ka yai bait ne kebasan. Jadi sekarang pan petich pi ba yak ay gabay Andrea ila yo itu Scooty. Jadi hadu mentai lagi singiru long keba yang ba ya bet kerendi long keba Biang terus sekarang long sebentar long kejing aji mentai iru na udah sih terus tontongi. Jadi mentai ini poin nak syakpang. Kumba Phlim Jingim baru sekatu gila penyat itu ke competition. Dia mentai session pan intinya dia yang kena ke dancing competition kebala punya kalau they try dah shwas in the film production. Di mantapan inle tang ke dancing kebala penmi dah shwas in the film production kebala rai ban Pynlong no tang dah jing Jingim shan kebala ai teng Khasi dancing competition ajar wa. Ba dia jing kop wai in sapalong hakiwe ki por andala dep kane ke Jingim shan. Kejing Pynlong ya kejing shan kedai hadin kejing shan batwai kebal ai keteng Khasi and singing Khasi dancing and singing competition kebalalong kebajop ha kebala det samlut ya ki kusnam kiba nyu prang teli kijingrai kiba phila ban shat hagane ka Khasi dancing competition kilong na kumna ka Phlim Jingim Dhaka Escape Kadao Pengop Kandailan Kachiti
driver taxi, ahor, kapap, bat kejuk. Kat bawah ki music video ki long, por samla, nadian ngan buat, mentah kesni, ngathrang yepi, haduk bakut, amnut, syat haban dasai, wan, siparalok, kemen, ayam kemen, ngai tenat, ngai perkhat, kyar holok, kinmo, borsing, oste bat nathui donut. Te yaki khusnam nan ki price bani kong in Biang da Scooty ba 8,000 ba 10,000 ba 1,000 ba 1,000 ba 100,000 ba nyu 1,000 ba phra 1,000 ba khandai 1,000 ba 10,000 te special price Phatli na district kanthop ya Shillong City Saungut ki best dancer kanthai Saungut ki best dancer Shinram but Shpungut ki concession price Kani ka jinga ko kandan lai round kata haka first round but ka semi final only da ko online but haka final only ha stage nong ba Shillong ek first round ye video anda philadep shot bala de bring da ki mobile phya ban pha show number was Kandai sao not arlai, kandai lai not yo not sngapha, kandai sao not arlai, kandai lai not yo not. Naduk kharwai trek jung April arja arfu ar, but kapor kaba khadu opin pha iki video kalong hadu ushpo trek jung ume arja arfu ar. Ti kitu ki bala shajet banrong haka semi final ki haban siyo ka bayrong sunspa tingga but ki baladep siyo ya ka pisa on sathap ya ka video ha India Mini YouTube channel ya ka bayrong haban et siyo ha dukan JE Kombi SM store ka badan prasha ha Khasi National Dorbar Hall Maukhar Hajan ATM SBI Nakabanta non ra ka khot ka basuban nakabanta non ra ka khot ka suban klem da no shliang ha gano ka jingi kopshan on the la point shaga final min nekhen ni ki points kalong san 4% na ki voting but san 4% na ki judge la ne jing shat jong phi but ikinong bisha ni seperti hadin tiga jingtip ba khamnya philaban call to number bang ai ngamne khandai sao not arlai khandai lai not yo not na try plus tu ni skema snap ba snap hai ga ne ga jingpen bana ka jongi la ne ga ne jingtip ba khamnya philaban call to number bang ai mata na try plus mo kulishipan ai khublei ro iki pai ba ki bala krishani ne film jingam ka bangila pen ipo biju cinema hall ba ha ki keleng jong district kemakinan kendong nomor balai kan film jing ka layat keleng te lingba ka jing krishani phi kalong ro ka bacho tikane ka bamtar ngi pen khna ngi ka dancing kumno bangin kintiu bangin IMC ki khna ka badan sap hakane ka shan khnang ba kalong ro umdai tang ka jing mo jungi bagan bangat ko tang ne dai goi along jing IMC jungi bagan bakin boy shakta ka shabar ha ona shabar mo te nge scam ma ne jing IMC ko jungi na nang ne ba fichar jing rai khasi te nge scam ba pinanga ban kintiu shu yela dia ha kana na sap ko pidan kham tam ne jing shan te kalong ko bok epi om tang ata ka un mar balai na du ki khusnam ne ki price ki bangi aro kala long kala biang mar balai ngi ai ki Scooty baning kong te 8,000 ba berpunta ter tinggal skam ba ne kecing ai jongi kan long kum kecing mentoi phi om tang ba phin dan ka sam de long kecing mentoi phi ha ka kam ka jam ru ka de ha tai ka wei te hayol se ba ne film jingim in la mi biang ne utrai jong film jingim la mi biang ki film ila ban sa thep phi ha gi ne ba shat ha ne ka film ba next film man